ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Hspdp People's Democratic Party kala panjing Kyrshan ki Seng Saiñpyrthei ba pher ke jilla halo ka Jingdawa ban pinkhai ke jilla Khasi Jaiñtia bar ka jilla Garolan hakajing kran mikla pathai ko bol president ka party uba KP pangyang uliat ho ba ke Hspdp kle trelang ba Garolan statehood committee ban bud die ne ke Jingdawa ne ka sarkar pedeng ban pharu ya ka dor kha se ka sarkar pedeng bakan bishar bria ya ke Jingdawa tang kumni Garolan movement jongki bat jongi rei ni Kyrpad ru bat ni khot ru ya ka jing Kyrshan lang jongki wei pat ki political parties wala kam dei ka issue jongki wei pat ki political party mar ngai skam ba ka issue kum balong po gar hills oi ka ki political parties ki ba pher hang to ngai ki don ki member apo ka chati jongka Garolan state movement committee ki don ki seng balang hang to ki don ki nokma hang to kidon ru kita ke bengi ong ka mother union hang tu ma tengi ru apo ka ne ka badai chongi ka party chungi ru ngi sutana pan ong ba ki shie phe lang ki teng re pin pai haki constitution la ne haki matre kam jo ki seng balang ba phe ya mo athai ke takli na ka no ka seng balang ku HYC kum ka ke siu mo kilong ba kalon pa ha ka ju ka phang prakhat mo ba kum ke ke jai benri ko chungi ru ire ba kabadan la ke chong ka identity kabadan la ke chong ka ching long kerpang ba kiru kidon ya ke ju hi ban yo hi ha ko ke sing ke posin cha ka ba kerpang kum ke jai benri ka ba kerpang alor ke issue jo ke jing rit mut ke geographical you know mo chungi area te pin pe ya ka state Sikkim mo kalong tang kum gawe ka erstwhile Khasi Hill district jungi ne ka Jaiñtia Hills district pinpai ja ka Jingdon Bri hang turu pinpai tang ye Jingdon Bri hopo ka Mizoram mo pat ka jing he jong ka area jong ka nang ta pinpai ja ka jing he jong ka state Goa bat ka Jingdon Bri jong ka te nang ta ka daw ha ka tu ka bangi bo ye ka ni ka Jingdawa ngila that don ki justification ye kita berkhoi bakat no ka he ka Meghalaya jongi kan no ka he ka Sikkim kan no ka he ka state Goa bat kum ta sakta te ka question ban ong ba balai ba ni phia biang habalari ka it does not arise at all ya kani ka bangi dangwan man ha kani ka swag election bangi submit lang tinggal submit lang ling ba ki state holder ki baron hapo ka city jong ka MNFN reya kani ngi pariyo ka nu ka communication ka pag inform na galing chong ka sarkar India kalak mandai na marba ngidon gini MLA election ngidon MP election to na galing chong no yalam jungi halbere bakane ka federation jong kini ki Jingdawa state kaleng ka India dai ula pentip yengi bangi sa budin ba na ta kataw na kabilinti ba kandon ka Hspdp pangindon ka executive committee ni kamro acing ka ji akan du jungi ka party akan ka Dio la bro ni song prakhat ni ke ko wei ka long bagi submit ni ka suggestion sha ka sarkar kuma philayo ti mantan ning ba ni ka jingthaw chungi de ha ju ko porum le kren ya ka ji dei chongi ka Hspdp ka Jingdawa ka Khasi state but ka ni dei bat ka Garolan state movement committee jong karilum Karo Hills ka bangi le don ka jing trelang la slam ba dia ka niru ndang ya kendu ka kini kiski ni sa penlong ya ka jing yalang jong kini ka abli party bat ki wi state order hadin ka ne ka liur ko bakan wan ka marian kum ka post rai te ya kani ni yai trelang bat ni yai move sya ka sarkar India ka ba ki issue ka ba mangi ki atli ki stakeholder ni laya
soy but jadi ki mau merendam bat mentang itu orang hagane ka senjuk MNFN no kaba angait na kaleng to kiru ki sakot e stu committee ani sakmat bat kum ka jule man kasdan ni sia tendu ba report ni sa pentiu ya ke kaba bidon di program ban ya sakmat